Baki don kinong yalam, naduk ki rangba, haduk ki samla. Tang suyok long nong yalam, tang suyok long German, tang suyok long secretary, tang suyok long treasurer. Ikom ba karukom yaj rukom yang kalaper. Layaj penhe syadam, hoj la itieng la ima watang ban kren ro. Para samla namar kata ka janggal galong kumno phi shakri blei hakine ki sngi bat pen sngo bha hiro bania juba bhi yakani ka janggali norwai shaman siam ubo ardli ka option kaba nengkang wong akan long ka jingyam ba aga sngi bisar try bat ka option ka ba ruang akan long ka jingkmen ba aga sngi bisar utrai para samla ka ktien blei gong phi wat ye ya ka perthai namar la da phi ye ka jingi jukpa kam don syo happy baki don kinong yalam naduk ki rangba haduk ki samla tang suyok long nong yalam tang suyok long German tang suyok long secretary tang suyok long treasurer ikom ba karukom yaj rukom yang kalaper layaj penhe syadam hoj la itieng la ima watang ban kren ro. Para samla namar kata ka janggal galong kumno phi shakri blei hakine ki sngi bat pen sngo bha hiro bania juba bhi yakani ka janggali norwai shaman siam ubo ardli ka option kaba nengkang wong akan long ka jingyam ba aga sngi bisar try bat ka option ka ba ruang akan long ka jingkmen ba aga sngi bisar utrai para samla ka ktien blei gong phi wat ye ya ka perthai namar la da phi ye ka jingi jukpa kam don syo happy